nagaliang jong ka jing sang samla ke jipis not sep ngi lang ba ka Good News TV ngi wanra ka jing ai khublei ka bakerpang ya fi we ki perlok ki perjor ki prabangej ki baju kersan ngi lang ba kani ka channel ka jongi namar ban menin ngidang sudap rakhi ya ka Christmas ka jing wan long breu u Jesus Christ ngasim ru ni kapor ban ai khublei biang ya fi walang ila jam si step lani simet ban ai khublei lang ya fi ya ka Christmas basuk bat bos nam thamai bakamen ki parabangej bat ki perlok ki bi ni penpau ka jing song ka bakrau bang ila yo pat ya kani ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakamen ka sngi ka bapernai ha ka bau blei ula kerku e yangi bat ul ai ngi ya kani ka sngi ka ba itanan kumta hakani ka step ka bamanta haswa bangin yo ban pendep ya ki kam ki jam ki jing trai ki jing ta lani ki jing le kemen so bha jongi lang bani ka singi khamtam ha bangi rakhe Christmas bat kani yar ngakwa bangin ya slok longkot nagak tien ka ba khuj ka ba im ka jong blei bat ka phang jong ka jing slok ka long ban ya kendu bat syam mar khamat yau blei ngalapen song nong rim ya kani ke jing slok ha kani ke step haswa bangin ya lech jong ki kam ki jing trai ta jungi kalong na gospel ke jong Lukas kal nong ba khat kal nong ba ar ka khot khat san khat riu na Matius ar la nong ba ar ka khot ka ba khat we bat ngan puli na Matius kal nong ba ar khot ka ba we khat we ka ong ha ba ke le wan ru ha ka ying ke le i yo khulung lembat ka Mary ka kemi jung u ha ba ke le dem kem le neru ya u bat haba kilia lawe ki jing song jongki kilia terwa ai ki jing ai u ya share bat ka jing ubi bat ya mirde nang tau Lukas u ha ka lenong ka ba ar ka khot ka ba khatsan ka ong kumni kala jeru kat baki angel ka letnyo naki sepneng baki takin ap lang brot ru kilay ong parlok hi yang ini lek menta hadu pletem bat ngin yo e ke belajia ia ke balo jisu lap bena hangi kumta ke lewan kerki bat ke siam ke Mary bat Joseph ba tau khunlung bau thia ha dak sing oi ki parlok bat ki param ngai in kumbangal ong ka phang jong ka jing slok kan ke step kalong ka jing ya khndu mar khamat bat ublei menin ngidang sudap rakhe ya ka Christmas ka jongi ka jingwan long briu ka jong utrai unong pen im jongi sakani ka prathei da ka baula kha sem kulai bat nang ta ula sem layo ka jaka bat ulawan long briu kumba udai bat habang ngidang sudap ban rakhe ya kani ka Christmas ka jongi kumtaru hakani ka step ngakwa ban palang yangi ya ka ju kani ka benta ka jing ya khndu mar khamat bat ublei hau Lukas ngisiam ya ka jing ya thu ba kinong aplang brot ki badon halum ki liyo i bat ki liyo sngew bat bo angel ulawan mar khamat naki ban ya thu ya ka ka balajia balakhayu jisu asam kunlai kumta hadin ba u angel yong trai ula kren naki kini kino aplang brot kilami bat kilam lej wood ban syem ban wat yau khulung jisu bat kia syem yau jisu ka Mary hapo Bethlehem hajudia bade hang taru baki le dem bat mane yau Matius u yathu ingi patde ya kajing lej ya khndu jong ki rustat adien baki liyo i yau khulur ubalam lenti yaki bat upen pau balakha ya ukhun jong ublei ublong usim jong kisim usim jong ki jiu bat usim jong ka prathei hadin bakila lek kumtu ka story ke thu ingi bakila lek aying jong u Herod nrai u Herod wong ba khamdan u bakumuta kumta ulong kila da filalap sawani thu lem yanga bat hadin baki rustat kila yo ya ki pisana ublei ula pen kren naki bakim dai ban phai no ban wan phai biang nak ju lantin re bania jak lanti kumtap la penlong ke rustat bakin ya khndu bat siam ya jisu mar khamat rangkat ba kemi ka jung ka Mary baru Joseph
ha Bethlehem Judea. Kil ai ke jing ai ngau ba ke jongki ka ser kamir bat ke jing iube. Ki pra bangai bi kani ke benta ke thu yangi bakumnu ki rustat bakumnu ki nong aplang brot. Ki la lej banya khendu markmat bat ublei ha ka sngi kerpang jong ke jing kha yau Jesus Christ ubau trai. Ki pra bangai bi kat kum ki nong matai le thu yangi badon sa wei pat rustat. Uba lamut ban le ya khendu Jisu ya ka bam sem la tho ha ki sau gospel lane ka Bible. Hanrei uni rustat ulayo iru yang ke jing tu pau ba lo lej wat yu Jisu ha Bethlehem Judea hanrei uklam siam ya u namar bo angel yong trai ula keren ha u Joseph ba Mary ba gedeban mi no nang ta namar bo Herod ula temu ban peniap lut iki khenlung senrang ki bapo arsnem hapo jong nong ba Jerusalem bat ki mamarjan jongka kum tau ni rustat apula me lej ban mi ban ya khendu Jisu u klam ya khendu syu kadau kolong nama Jisu rangkat biki kimi kepala rak u sa Egypt nagakti berunar jong kajing peniap u Herod. Nrei ke baso tenat siapa uni ubreu kalong baulad kut jingmet wada pedeng ke jinglong ke arta ke bala he lasan uklam ya kendu u Jisu. Ka story ke tu ingi bolia kendu u Jisu day hakapor syuabun ba e gading fana shalom kalbari. Badai hang ni baula jupos ni berkobor nadu udang kelung banya siam yu Jisu. Hanrei uklam ya kendu badai hang ni ba ula siam badai kendu markmat badai gani gijing siam ulam mani dem hakapor Jisu ulej banra ya ban ba e gading fana shalom kalbari. Kiperlok kipra banget kai ke bangamut ban ong lang ba kan step lang ba kajing puson lengkot naktin ke jong blai kalong. Ka badon kami ngi habang gidang sudap ban rakhe Christmas. Kalong bangin tip bat ngau thu u ai u new Jisu hagaji imjongi markamat simet. Lukas u Matias u yathu ingi sipangki rustat sipangin al blang brot bat sipang tu we rustat u bangali yathu bakilej ban ya kendu markamat katu kala balong kajing yathu khana jong kaktin ke jong balai bat kala balong tangah kedur jong ka story lani ka history. Nrei ka ai ka banga ngemut hang ni kalong lang bang ni jing puson langkot jong step ka bamta kalong. Bangi don kam om ya katu ka bangila ya pulio Lukas lane Matias ke biathu ingi ya kajing kendu jong kini ki rustat bat jong kini alam ron. Nrei ka deipat kajing siam ka markhamat kajing kendu markhamat jongi bau Jisu ha kajing im baman kasngi ka jongi. Ngilaju don preng jongi ki paramnget ani ki perlok ke bangila ju sngau Jisu haki yeng haki sem haki school penpau hayeng mani bat kum tater ngila aban ong bang yo sngau Jisu hakedur jong ka historical lani ka history bale thu yengi ndrei ka wipat ka bangi don kam kalong bangin experience lani mat yu Jisu im jongi dakaba om tang bang yo sngau na pulpit na ki Sunday school lani na ji sengkena ndrei ka badon kam yengi kalong bangin ya kendu bat u simet u aya kajing im kajongi bat kata kalong ka badon kam bat kata kalong ka batei e ha kajing im jongi la ban ong ya long Kristan khat san ar posnam san phon ru posnam ni silong tang hadur jong ka history la ne ba sutep ba ya thu khana ingi ka badon kam ka jing long Kristan ka jongi kalong ban ya siam markhamat yu bat ban mat dal dehu kata ka de jingmut jong ke jing rakhi kabangi dang sudap ha ke jing em ke jongi to blen kerku langba ke ni step langba ke ni jing pusan ba ka ba khendiat e ka ba panken mau ngi bat ka ba khot yengi ki parlok ki parbange sya ke jing siam markhamat bau Jisu ha ke jing em ka ba man ka sni ke jongi la ka trai ka ta ka kam ka jam ka puli ke tang le bat la ka nu ka menta khnang bangin so thu ban yai rengkat baru bat namar kata tu ai bangin pendep ki kam ki jam le kijing le kemen Christmas jongi la kalong mah ki balang ki papero pela ne ki nu dipenta kijing ya bam kijing ya di Christmas ki jongi ban le kemen la ki balang ki paper la ne perlok aki yang kisam jongi tongin le kemen da kijing sautu bangi ya syam bat ya kendu bat u markhamat hak yim jongi to blein kurku ngin ya le au blei ha kijing duai kok pa jongi ubahap neng ni penpau ke jing songu bakrau yame ablei ba ma penla pat yengi bat mela ai pat yengi ne step ke ba pernai
Hoi ni aingu ya me bangila yo ban rakhe ya ke jing walong breu ko jong me dang menin. Ka bangila rakhe haki yeng kisem haki balang ki baper. Ki bapen ken mau yengi atrai ya ke jing walong breu ko jong me ban kha sem kulai. Bat kum ju ru ban pendep ya ke ministry ke bamela pha bat ban kiu ru alor ki phna namar ki pop ki jonge. Try namar kata ni duai khmat chume haba ni don ha ke step ban ken mau tang menin ni ke jing long breu jong me. Ai bangin so thu able ke im jongi bangi don kam ya ke jing syam ke jing khundu jongi mar khmat lambat me. Om tang ha ka bangi pule ka tin ke jong me. Hanrai ke jing syam ka ba mar khmat ke jonga ke jongi lambat me kan long. Ka bangi ngi so thu ha ke jing syam men sim ke jongi. Kan mau lem able ha bangin sa pendep ki kam ki jam ki jing tre ki jing ta lang ba ke sni bar ko ai. Ai be ke baro able ki bangin le ban pendep. Kin long ki ba me rap, kin long ki ba me yalam, kin long ki ba pedang khamat chume, bat kin long ru atrai ki ba me hi me betin ya ki im chongi. Kor khu atrai yang abat yangi, kor khu ru ingin kesngi. Maaf ki pop jingi, hakateng jisu ngi doangi panik ini paro ru. Amen.